Shubor nakaslem jong unong san Hima. Đi đến tiêu sao là đồng man thao. Khi bắt mồi na bằng lẽ mình già. Ya khi ban yo ai ban xa cho cầm phê na mar nga tip porkin sawan jengkit hanga kin ban berbiru po dudang heaven por balale kinoman pai por balale kinoman pai. Kumlay pi Paralok baro stasiun hagan ka por ngapriang subhai pi syagan ka program ki sao yam ki por balawan ra dong nong san Hima but ngaku aban shim ni ka kabu ban ai kumlay ka janmit masuk ba kemen pi baro ki Paralok be ki baju kursan lingba ka pet ya ka program hagan ka por tim matrai Paralok hagi ni ki singi bat kita yo ki baladep ngilayo banwan ra sapi syapang ki reu kongsan nang tapi ki breu ki balai sibon ki kamba try dang man hakani ka tayo ko baladep ngilayo ban pen sapi syapang ka we ni ki museum ka badai ka we ni ki museum ka bala ngila ban ong ka ka museum ka baning kong tam na po ka thai stela mi ngi ha ka bang layo ban kren ban iba kinti war ti menta ka kinti pada namar ba ko mangilate pagni ke jelami halia ke jongi ke jelang baris pa hakata ka ruai ka siaw ka tem ka pun ti menta ka ganti jong ni program ni yo banyak keren bat iwe na ki reu rang ba ibrale ya ka we ni ki kamba ka bakrang ala ban ong bat ya ka ni ka jat kam lada umdei na ki jing thmu lada umdei na kita ki jing yu ijngai jong ini reu rang ba ngat harai ni kum ki breu hapo ni ka jela injen dela klet ye kini ki Jingrwai ti ini ide iba Powell chulai iba yo banyak keren bat ni hakani ka por hooj wala da hapdeng kata ka jing no jong ka met la ni kartaru henry ngisko tenat bat ban tip chapi ba idang don hi kata ka bormet ka bakhlan but in yo ro ban pen snow hapdeng jong ni hakani ka por ki Jingrwai ki ba i ila yele ban lum thop ki ba ila tho ru bat ki Jingrwai ki ba i ila lum thop mde tang ki Jingrwai Khasi henry ki Jingrwai na keleng ki benta jong ki jalami khalaya ka jongi ti Paralok ngam kuatan bun kitin ti hakani ka por ngin nyai bet syakmat jong ni program jongi kum banga jule bangan khot kerpat ye pi ba pinodon bentalang hagaban snap ye ka jinya keren jongi hakani ka por bat iba Powell ha ka ba ndon langru bat ikun jongi iban yarap ban pensyai bat batai benya khandiat khansoi ha ka bede bat ka jinya linti jongi ba Powell Ti ti ni me de suruble sotana Pero khoi me ding sneng jong phi ngan bat me bangan num yai palat ding sneng ngan num kerna badia phi ngan num saya rasuk sidom rungan ya ba akhirnya ke por aku aban sim ye kini ke kabu ban ai ku bele ye pi apa yang sumbhai pi sekini ke program ke jongi mah ti ngakermen bat ngatip ba pi don hakamet ka basat baklain lama ke jengker ku jong bele mah ngisngok kemen Haduh kata-kata bengi yo ye kini Khlad banyak keren bat pi bat ngangit skam baleng ba kani ke benta jong kini ke por ngin yo ban tip syapang ke jinya lti jong pi bat kum jo ru pi ba kulai shibon ngam ta ka jing plat por khan jong pi mo war ha padeng jing bun kam ru ngisu tho ba ki kam gi ba pi ha ban pendap handrai kani ke jing plat por khnang ke jong pi ba dan bentalang bat ngi ha kani ke por ba pin long uta unong pensyai mo nong batai benya ha ka bade ba ke jinya lti jong i ba chulai ha kani ke por kan long ke jing bento yi Paralok ki ba snap ye kani ke program to nginya syakmat da ka bang kwa ban bu shwai ka benta ka ban ningkong pat ka tangalong ba pin pen itho ye ladi mo
naduk ke kerteng ke jaka syong jaka sa hang ni baru la dak long ke bala ban pi tho ye i baro hang ni ke por Aku apa man original ni kedai kum sun ikai pun sun ke lam ni kam roi dai roi tu samla pelun kadom sun di roi berim hoi nang pat pharen bat akha go hoi bat khulung khna hoi bashwe men Jika apa pun sorry, lấy bằng khana, lấy khảo xuyên ra, là rồi. Apa yang bagai cewek siang, berkelum khana, berkeksing bergay, berjengtem bergay, ku samla pelun kadung sesu, kenari bersamla. Kima hola poi kapang kana. Kiba apa dia? Kau ale lang baro. Ya piba yeso. Kusamla kado. Dad ham sunya. Urali permi. Gasu long hata bukan. Itu semua su second paper. Kalau aja, nhớ chỗ, those were the days, my friend. Tengah di kunjungi bapu, sekolah Dominic Wadri, ini kor Wadri. Di hang ni bantang ban pen syai kendiat ka hikam jungi pama, nado bagi nang rit. Nado ki late 80s. Naru tu por ngila I pa ba ila Sdang ni kam kijuk igen I lam meng office I syong I type ni Hadien ni kong ni kam don jing ta than gitu ke itu ngim list spotted di gitu kan ni te kita mengyok ta ki phone ki ngila comment Henry kanang mi ki por im tu ka nang so thu I balong ke bile ni ki Jingrwai ilum ki Jingrwai ni Haduh ni lalik school ni lalik college itu ni ilum kita ki Jingrwai kata kam pada yutan ki ke don meaning mai ki te how 1998 be publish ni kini ki Jingrwai ki bila ilum ni lalum borom tu bila iketeng dong Jingrwai lang bat pi te kini ki Jingrwai kan nam ki por mo kan benginang he nginang so thui ka jingmut jong ni ki kam ki jong I Hadien la syong ni super so thu balai ngale kani te mata hang ni long kan long be kasur jonga mo ke bami na I mo ningkong ka ditang ka ayu ka ditang ka hobby bagini rawashi Paralok mai pai di nong sosan te ka di ka jaka ka ki bun ki nong ruai ki nong thau Jingrwai em tu ki syong lang em tu ki ruai ka di ka hobby jong ki te ki don ki nong ruai ki thau hi ki ruai lang tu te kum ta te Hadien pat ka kum no ka poi kelalong ni ka passion mo ban lum pat kini Hadien di la Khlad ma ki ken ko an penne pensan ni ki Jingrwai pat jong ki Paralok para jo jong ken dan namar kata bi ko aban penne pensan ti ka kelalong skisi kalang ka passion jong ki lum mi ki Jingrwai dan lum in sayet sakini ki few sponsors ki bingyo kum when ki main sponsors jong I di ubarap sang belastunat bahaya kata ka mission ka vision jong I ban penne pensan ni kita ki Jingrwai Barim baja mo shwa bakin ja no sundan mo mata teknologi mo mata ki min shwa ngi don ki radio min shwa ki don tambo ki cassettes ki bagi ki record mata ri ski saja alut ni ki jero Khasi di over a period of time kin saja alut ki sur kin saja alut te ke bile ki ni long man penne henry karena mi karena ya na ki por te ilayo kum ko na ka jing pin shai ki ong ba Hadien bila alumni kini kan ni ruai lang bat pi kini ka Jingrwai ki ong ba nama kala Apoy states kini jong I ti ki ong na ba kani ka long just a mere book
kaba kibri ubun kibri kin so thua nama kalong it's a poetry more like a poetry tama ka Jingrwai ngem tip ka sur ngem tip ka jingmud ngem tip dahang tu kami sakoi ka idea jong i ka idea kami hai ba in pen you can in lay a staff notation kana bikin la ban you ka sur kibri kin la ban you ka sur jong ka tu ka Jingrwai at the same time in English translation ru yakini ki Jingrwai kan ba pertai borok away kan na ban your access kan slow thu but kan yo ka sur ru la ki ka ban rai kan Bale ami kin thom kin yu sang san Mar para lai phum rat phu breng Ban shung ba sa ha krum jong ka bleng Ni la ha u so ka shung ka bo Tang ba men rem ba sa ki ya nya thok lam le su ko Aswa bagin pois ki bepat gebenta mo ba aku aban bu kani ka jingkeli ba namar mentan bila ong ba ila kita ki staff notation mo kamu nadu kita ki snem ila don hi kita kan knowledge lene ka jingtip sapang kita ru nadu Haduh 1998 kadi ba ilum mi Jingrwai ipmi 98 kani kot ka Poisha states Hadien by 2000 kini ki 2007,000 view istang tip ki por kin long ki don ki Paralok ci Human States ki be babat ki be phone i ba kran ki por yo mo long tam ta te ka rung hap i ken te nadu ki 2008 9 ter Haduh ki ter Haduh menta kan ha yele anta ka tu kan Hadien lastly I ba ila sam keleng mo ya kita banang ban le English translation na po ka English department ki Paralok Parajor ki bade bikai po ni hu itu kila shim le ban le English translation then ha ka bade ba kani ka staff pa ya tu kani ki ba kinu ki don ki priest ki don ki Paralok Parajor ki banang ban le staff notation ki tu kila yarap then lately pat ipa some to kani Martin Luther ki along through jong ki don ki reference ki bi ai ki khang ki banna ban nya chakmat wa kam te kini ki la shim ba ki le ka we ki shim ko we project jong ba teslet pariat te begini yarap itu te ki don ki ba ki le ki penmi makir ki la le staff notation ki la penmi ya ki English translation ro ki la le kan kita ro tong as ko tanat ba na marba kat kum ga jing thu jong ba na marba idei nong shong shong jong kum so sun tingala ba nong ba ka so sun ka de ka we ni ki shong ko dan bok tam ma ha ki ti por ba hado menta ka kliman ru ngathrai ba impat jai ka ta ka jing long kum ta nong shong snong jong ka ta ka shong so sun ma ti ngathrai kam dei ka jing don bok tang ni ka snong so sun ru la ni wat ikani ka snong golfing ka ba iba shong sam ta de henry ka long ru ka jing don bok ka jelahi barok ko we namar ba kumala om ne ba ka jing lum thop ye ka Jingrwai ndai ta ka Jingrwai Khasi henry ka Jingrwai penar ka Jingrwai nak keleng ki benta ti ka long shisha ka benta ka ba kong san yang ibangin habban yele ban kunai la ni ban yele ban penne pensa mo ye gini ti ngathrai ka jing yo jongi banyak keren bar ka jing don jong iba chulai ru ka thrai kan long shisha ka ta ka jing kemen ka bakrau lada kini ki khna puli Hadien habot ki nyawa ye kini ki Jingrwai tenrai namar ko bo phila ong ba suki namar ba na ka kaset ki VCP ki dish menta kila aja menta ka juk menta kala mo ka pertai ki mun shong mobile te one click phila yo ki Jingrwai te henry kini ki ba iba ila le pat ka jing nong no jing treshtom nadu ka balik station secretariat mo nadu ka ba thok ti ka ba shoot type dan ni long kadang ka jong ka benta ka ba iha man pendep mo pi kumukon mo ba aku ban bo ni ka jing kli ba dang pi ni ka por ba kat kum ka jing kan mau jong pi la kat no Tylli ki Jingrwai yo le si ba iba shulai ila ya le ban lum thum mo nado ki kumala om mane ki Jingrwai Khasi Jingrwai penar Jingrwai boy Jingrwai war mo ti kandiat kan sai kat kum ka jing kan mau jong pi lai spa kan dai pusat Tylli lai spa kan dai pusat Tylli kamu yiki ni ki Jingrwai ila long Haduh menta to menta namar ba kamet kam shashu ti yakini hatu kini ki ongkum no kini ki raw copy
Tani kiba ila ada talk ti bala yu kidang don Haduh mentani kumno. Kadi ga ila preserve hakani ka yu kan. Kadi ga kot ila ai kerteng ka ngirwai lang bat pi. Kini kidi ki Jingrwai ki badon baro ki bre ki bala bun ki bala lit no hi. Te lemba kani ki Jingrwai kong ila lum lai aim tu bela kerteng ka ngirwai lang bat pi in memory jong ki bre ki bala Khlad no ru kan. Hajo ko por. Gia ngã sang sất lại dình lòng mà xem là nất kỳ kỳ ni mê để suru ble pero khoi mê mê dình sneng jong phi ngân bát mê mê bangan yai palat ding sing anum kernga badia fi nganum saya rasuk sitom rungan yacha ngan yai kin mau ya kỳ tin kỳ dương y mây ding sing ding crow clam ding tight is neng the say tang don pan mo kum kata các mi ba qua kỳ khuôn ban ba kỳ tin dương y kinh nam lên tin Paralok ajuan token mau kikini me to da ken ko yo la shai pad kin seb e kat bakren mai kumta to ngai ken lok pin sem ding ba to ken lo để trên cả hồn trên cho mình xem dòng ý mê bây dòng phi kỳ dù ya xem bát kỳ chạy kdar kum kdar si trên dòng ý kỳ đa sông nha kim đề tăng ban chu kren biria To bagin pois kata benta ka bang ako aban kalikum ni pa kumba ngila tiba ibu ni kiti Paralok nong ruai nong tem mo hagi tiki por 80s 90s ti hatu piyo banye kenduk bat kita bat kai ka ba pipi sngo mo lani kata ka jing bentoy ka ba pipi yo ha ba piyo banye kenduk ikini kire orang ba yo le si ngimtip yo le si kila late nang dinas lapor thairu mo lani yo kidang don ti ladaka don kata kalat tingin yo hi banyak kenduk reng aku ban ngap pat na pi ka jing thu jong pi ka ka ba pi mat haladi bat pi sngu thu ha ba pi yo lat banyak keren bat ki koi ka di ka enthusiasm jong ki about life then te ka pau ka Jingrwai jong ki ka enjoyment ka jong ki kum be ka enjoy it's pure music ka jing kenduk lang an ka don katuka no ka passion kan ka passion lagi ke mga learn lagi kalong ba they live life to the fullest kan lagi dia don lang kato ke mga learn mangi habang pet mentalong kala duna bha kan ha ka pojing pa te kin dawan kin de kundu lang tengam ka shlong kalok song shit adu kata ta balong phim su thu kum no kayat ka por kan dat naman ba ki instill ka to ka passion ha to ka jing don lang tu hado mengi long meng syang bet ya syang bet te that is something mangalan lagi bakal lada don ka passion kat nu kalong exciting kan everything is exciting kan aku play shibon ba to ka jingkeli ka bakham sngotenat ka bangi tharai akum ki brio habangi don ya ki bahayeng hasem idon yi mei idon yi pa ibron ki sap ki ba phalang ila ban ong mo ti ka jingkeli ka banga kwa bun bo ha ni ka por kalong ba hatu na kalyang jong pi pat kum ki khon mo shipara
pidon ye kini ka jo ka interest ha ka bat ka music lani ban long kita kinong to poetry lani ban sngo ye ki ba pi sngo ki jimu jup kha jong pi lam bagi jing tho hatu don na pading jong pi para ki be long kumta lani wat pi ru ngaru ngatho hi de mami bang tho kum Jingrwai more like a journaling ate hene ka bade bi ipa patengi promote ki jong ipa kan ka jingkwa jong ka de promote ke bade jong ipa persang promote kan ta ko le shibon ba ta ha ni ka por họ như là yo sngo ni ba Dominic ye ka ka ba vi la yo tho ban na dong shadong tingi kwa hi ban ngap ni ba shulai pan ka ka ba kat ba ila mo in pan sngo ha ka ni ka por khan diet kan sai ti ba nga kwa ba phinya tho ingi khan diet ha ka ba ye dei bat ka jingya lenti jong phi mo kat kum ka jing kan mam da don kam e ban ayu ka na pedeng ki Jingrwai ka ba phi do sngo tanat ki ba phi la lum thom Gitu begini kemudian bibans elsewhere cuma ka Jingrwai ngatrai kini ki Jingrwai ki Barim dei kini ki kum ka mangilai os ngam meneka jong ka sok lengem nang ta pede por balalen nang ta pede ki jong usir la palang mo ngatrai kitu palang yang taru yang pidang don em cái mong đang xem những cái đó đừng thấy mà thì cho nên lại anh ai thì cái mong xin sai bị itu bi xin là palang ngasih sngo hai tip sapang ka khana ru jong sila palang mo ti ka ka ba hatu yo le si iba am kan ma rei yo le si ila ya thu ha pi ki khon ru ma rai cái gì mà rai cái sao mà gọi dân thì con biết dia la palang prasim kumbatin chan umangkar samsap các tiên sang sát đi mê bên xem la nợ cả bên thầy wow là chết cả thế bông đen và cả rin nhân u kinh rầm reng wow là cái u nam sarang và cả mình xịp u la pan aku boleh shibon ta te ladang apet ya ka jing long jing man jing ba Haduh kan karta ka bamentaru ngamla ban nganamla ban klem da keren ni kan ni idang don be hi ka jing shit lani kata ka jing rehem ka man sim mo ti ngathrai phi kum ki khon phi i be hi ba na do ka por ba idang samla mo dang long kata ka bor met ka dang khlan ba ilong ubriu bas tunat ba ban ruai mo ti ka e ka ba phi sha pha ruai ba i pa lani ki ti ki sur kan ut phi la ba nya thot lani ki Kiba nakalyang jong pi kum ki khon ru Kiba haba pi ngap bi ni ki Jingrwai Kiba mai i la lum thom kapen melung ye pi kapen long ye pi ba pin perkhat jingai bat kham tam ka ni karta ka ba menta kidon ki Jingrwai ki be Jingrwai ki kan tien actually ki ba shop ha dan la rwai ki la shong la rwai ki kita hi namar ba kilom ki ki poetry kilom ki jing sneng temen mo te habang ipe itu ke penlong ye mengen reflect ya la ka jing im kala jong da haba pi reflect te kawan ka jing so thu ka bajana hi ka jing im ka jong pi tong is ngotanat shibone nam taki ki ba pi la ya thoba abat ngathara ki perlo jong ki ba pa ye ni program ka mala om ne mo kan long shisha ka jing ben toy balai ba ngi hi kum ka Islam terikam jono san Hima ka bagi tanat ba man le ka long ba ni le ki breu mo ning ba ka ni ka program jong idai ni le ki breu ki badon ni ko mangala om ne ki sap ki phong ki ba kerpang bat ki ba janai ni le ban lum thop ni le ban pen ish ka perthai ba ngi kum ka jela ni don ni ki ba kum ki ni ki breu ki ba la ban le ki kam ba phla tinga tharai alum banjung pi kum ki khon ruma ki mati lani ki tin chat din ti ke ba ipa lani iba shulai ila bo phinyai pensa to ha ka bai dei bat ka wei bat ka benta ka ba kumangilai la ithu mane ha ka bai bat ka kot
te pila banya thu ingi kan dia chapang gajing ya linti jong ni ka kot kumnula sedang bat hagun kom pila penwan dor lan ni pila print pat ya ni ka kot mo bat sha di la penya yo la ni la pen poi ni ka kot ya kan ni kot la print tang kan ju po copies kajing stang jong ni ka journey jong i kade Hadien ni ki la stang Khlad we ni ki Paralok te ikwa ban preserve ye kitu ki Jingrwai ka stang shuna iwe ban preserve ye kitu ki Jingrwai ki jongki te istang ban lum nang lum andai lum I compile ye kitu ki Jingrwai baro jong kitu ki balalit no then la compile in sayo ye kini ki Paralok para George jong ki ba yarap I ban compiling ni Jingrwai but ila print 60 copies te kini hindu po copies la distribute kitu baro Kiba don mentah kum Kiba hieng Kiba sem itu ila ay kiru tu te kata kadika we naka kadika bai penmi ya kan ni house nam sia ja kandai spa kandai popra lingba katuka HTCWO ini founding member jong ka HTCWO kidan ka show jong ki but I release to ne ki ya kini ka copy kanya compilation jong I how 1998 kata di we Balalay kinaman pay ayam bae narikirngay nangapipet yapingam klet dalaylayru wala na nga sajangay pihet jingmut siya pikape jing suk jing say happy ngala siya sa sisin hir nga dakwa banlang padukin na ngan herbeka kipor bajngay siya kimon kaheri mai sa sisin hir nga dakwa banlang padukin na kisay kudi kisay celai mesi banyalekay kỳ đen treo sao là đồng bàn thao kỳ bắt ngoài na bởi lẽ mình già ya kỳ bàn nhỏ ai bàn xa cho cầm phê na mar nga tip perkin sawan jengkit hanga kin ban bati rupa tudang heran por balale kinoman pai por balale kinoman pai to kandiat ngan ban hai ti bentai pa pi ong ka HTC WO Nyotrep Cultural Welfare Organization to pitim haka wain ki program jongi kanika program ki saw yam ki podai ngila yo ban yekran but wain ki reurang ba uba ude sound engineer ba bari ti ini ru ide iwai ni ki khot ngathara yo le si kamdai yo le si kamdai ka chu ka snem ka ba iba ilas Sdang ya kanika kinhon Henry mai iru ila kren japang kanika kinhon HTCWO ti iman kanika weni ki kinhon ka bakam pai kamat bahadai shekini ki Jingrwai tenrai lani ki ki lalabai Khasi mo ki Jingrwai ken oi ti ngatharai iba tharai ila ban batai ngi khandiat ha ka bayadai bat ka e ka ba pp shat ken mau ba ha ba de bat kanika kinhon jong pi ka HTCWO ngay bảo nữa với Sdang lại lịch Paralok tu lịch Hima ngaru phải gặp orang bersong salaman bersong kayu tu phải bawan man sembang tu kontra gitar tu PRY
Ya baik. Por balalek kinuan pai. Balu pai ta akpa ba. Election ni. Ban Khlad na asam. Ibai balu. Ya ya. Tudun tu kan. Por balalek kinuan pai. Ayom bi kali dia. Pilih nang ni ko ni. La kecil bersabir. Lagi lagi tu. Kerjaan pada ba hang tu kebun ba kebangam ti berayap mat. Yes. Soal aim tu. Ngaruh semua kadang ni tamam ti busu. Ada dah. Kau bak nak kalian zopi mo bila banyak tu ya usnam ubala sedang ni kini kinon yo la simo ibai don be hiti khana ibai omba long kum ka yeng tala ekran be hi ma ba ngila sedang ni kita kinon kat kum gajing kat mau jompi hatu usnam yu la sedang ni kini kinon HTCWO ngamla ban ngan recall kan menu tamaman be don ki function same tu nadu ki 80s ila alam ni 80s ki late 80s kan tu kadang kena ki late 80s ko mo kadang ngadang dap Henry news nem tu kapor tilai alam ni ki functions ki chung cultural functions chung kan ting nang tu ngitip baki deki ngi tu ki sign HTCWO te menu ki form pating emtep to nakakarteng ro ila sutho kade ka nyo trip mo ti kamu pipila yo ba ban ya sakhi la ni ban yu mo ya kini ki ya ka jing thumu jong kani ka kin hon ka ba ki kira lek ban lum thum ya ki nong ruai nong tem ten rai mo ti sakawai pat ka benta ka bang ko aban bu ka jing kali ha phi hang ni ka long ba na pedeng gini ki jing ruai ka ba iba shulai la lum thum kat kum ka jing ket ma jong phi mo ka notli ki jing ruai ki ba me hi la tho dalati mai im shim tho Jingrwai issue compile ki Jingrwai jong baro kini ki authors ki ba Powell te kidi ki por bala let ki baro compile kini baro khnang ma kinum du jat apo ka jing em lang sa lang ka jong ibadum du jat kini ki Jingrwai ten rai kan tangin pois ko pat ka bentama kata ha bade pat ki jingpen ko puram dan ki khusnam pila banya thu ingi ne ki ba kum ki edi ki ransa dan ki benta jong ka jingpen ko puram ka ba iba shulai i la yo kat kum jing mau jong pi ba kat kum jing mau jong tadi naka sbok lu hoi lapun ko puram i tenang ta dang matau snam naka monolith ka monolith festival lapun ko puram i hang tairu haka nam taka contribution ke jong towards the society kan haka ba ilumi ni ki Jingrwai Barim baniu dan sakawai pat kade baki kidang ong ban hap ban ai some more of the evidence kata kade na po Delhi kidang pa collect evidence ya ka contribution ke jong pa haka bade ba kan ki cultural cultural songs itu tengidang collect ki tengi pa shate ngatai most probably kasyong nesting jadi benyo mentau snap tu makam la ban ai bun ki ki ban kisaki hap ai bun teli kisaki kenang benyo ite ki award kan tenang ni khmat pat nginang lumi di gini baro ni sa pas te maybe la da ka biang na dok stok ten sa yo sana Delhi ro ko tong ikit bokit yang mo baki ki jing thmu la ni ki kam ki bala pan bet kin long ki ba ya ranti pat ba inyo ya kata ka jing itu ka ba kham khraus su na Delhi but namar bangi balai banga ong kan ni namar ba ki breo jongi ru hang ne po mikhalia kum man ka ni iba ikong silbi pasa iwai ni ki nong shna Jingrwai inong tho ya kita ki khana la ni ki poetry mo but iba penlong ru ya kita ki jai drama iba penlong yi jing le kai ki be tho khana but ngathara ila juya ya tho khana ru lomba ka kata ka drama ka jong i saphang ka to ka khana jong se la palang bat ki but mangai scam bat ngakit bokit riang ru ba iba ru inyo i ni ka juk ka kusna ha ka ba kan long ka jing itu bat ka jing sarong ru ya ka jela mo ti perlu hang ni ka por ngas komen shikat dai namar ba kalong shisha ka jing kerku ha ka wai ka liang namar ba le ba
kajing yok lah jongi banyak keren but kiba haye ngasem jongi ba shulai harengkat ba di ba shulai ho kumba pilih iba ngimla athan banbu kajing kelih do kata-kata iba shulai namar ba idang supendap ya kajing syak sumar mah kumtangi haban burom hi ya kata na marba karta ru kamsha henry ngi sung komen pat ban ngi sung don bok ba idon yi ikon iba kam sempang ibala sya hikai bat ibala but ya kita ki denjat jong ipa ti kalong pat kawai pat kabenta ka bangi sung komen hagani kapor ti kabenta ka bakhado aswa bangin poisha ka bakut mo ka ai ka ba pipi don ban sngo nakaliang jong pi kumurang ba sya kini ki khun samla jong ko jela baru ki breu ki badon nya kata ka interest ma ka ba yo let's see ki don ki ba kum iba shulai idon lani ki badon ki bai pat ki benta ka ai ka ba pipi don ban kentu ban ai men sim ki ha ni ka por ha ka bai dei ba kani te ngashukwa manong ba nakajing ya lenti hi jonga kam tam mi ki khna samla ki kwa ban le kijing puli ko kham shakmat ha ka bai dei begini ki folk songs te kajing ki kam ki bai le ipa menta ki ladan hapo matun lutha te nang ta napo nehuru ke don kato kani ki bala ila ai hapo nehuru te kini ki kam jung pa ki nira pa ki research work ki jong ki kam tam ki tu ba penya chikmat mo ya ki kampuli puthi jong ki PhD ha ka bade ki Jingrwai ai kila ban pendan kam menta wat menta ken sami ha YouTube ru ken sami ken saplat online ru ye kini namang idang step ya kren last time ha po kan ye ka Martin Luther ru ba ken sap pelat ken namta kenam kan yarap yang taki research scholars ken kata di kiwei te bersakawai ru ha ka bai dei bat kini ki Jingrwai te lada piyo man fi pet ini ki Jingrwai hi Barim ki kentin ki basongkon bat ki penlong hi pi ba pen perkat bon ki sepang ka jingem ko jong pi bat ki rap pi ki guide ru pi along begini ki nong tho ki priyo ki ba ke ka badan hapo ka man siam juki ki la pen hapo ka paper bat kini ni puli ye ka jing thumu jong ki ka jing so thu jong ki bat ka penyaru ye ka jing so thu jong ye ka culture ka jong ikan to khreshi bon ba romnik nam ta ki ai baro ki jing sha ki ba phi phila pen sngo ha preng jong ye ka ni ka por bat ngatharai ki pro jong ki ba pa ye ka ni ka program ru kin yo ka jing matoi hoi ko mangala ong mane ka jing ekran ka long ka lingkot henry ai ba ka ni lemba ka ni ka jing ekran jong ni kan long pat kata ka jing bento ye ki pro ki bas ngap ti Paralok lung baga to ka jing ya keren ka balingkot ha kani ka por harengkat iba Dominic ibdan lang bat ngi bat ru iba Powell sulai ngi la poish ka bakut jong ni ka program ki sao yam ki por bat nga ai play ka por ka bakot jong pi bat nga ngai scam bat nga kermen balam ka jing ngap jong pi ya kani ka jing ya keren kan long ka jing bento ya pi bat kat Haduh banginya syambiang ha ka wai pat ka program jong ni ka program ki sao yam ki por nga ai play ka por jong pi play shibon ti pro Hadien ba phila yo snow yo to ka jingya kren banta ngin penga shwa ye gini ki jimu ji perkhat mo ki jogi da ka bangin yo snow shwa ya ki Jingrwai ki balingkot ha ngani ka por ni ba shulai but ni stunat bha ba ka wei na ki phangpdeng lani ka wei na ki ta ki resort ha ka ba iba puel ikam yo men sem shisho ka deleng ba ka jingdon lang jong ikurim iban ai men sem but iban ya don lang ha ka rwai ka sio harengkat bat ki khon de ni ka por ngin wan ra shapi ye jing rwai ka ba iba puel en ai hapreng jong ye ni ka por ta ka soleng ka thei ba bi ka pang men si ala we bi jing mut ba a jing po si du sim rin nhau ka ri jim ki tin sai yong ki tin sai sao a rut ki chai ba pin kin mau ha pleng jing men jing pu sam rki hawa doi jing i pat ki
bara Imeipa yau kim sok kimun poi ka para badung U simrin nhau U khun binong U pai donut cung nong Tesa jusang lagi snedian jajar kicot ki umat ksiar Wala jing ik hikala biang katur jing mud karing sai siang Yaka udo ukrop udai teslem yaka pelai Karudala mensimbas yang kadok haduh damat keliang Kasolingem marway kaut yusimrinya kakot pangno Siapa lau ba siksiu tatai kakuti yum syad barwai marway kaut kayam pangno Halau sangem trong riba jem marway kaut kasolingem